Dreaming of becoming doctors, study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan, and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Nagajinkren Jongba Winston Tony Lingdo, Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council, habayade bat ka RTI balapan ka Khun Hinyo Trap National Awakening Movement KHNAM, halor ki check gate, hagasantre ko nailar aja arpenrio, nagaliang kinong yalam ka KHNAM, kilale ben kindo yo CEM banikren halor ka nikamat. Henry na mar ka Jingkhot ban let CEM sya ka jingyalang, nagaliang ka KHNAM ka klem yo asyu ya ka lat ban kindo yo bat kumta la shubu no da ka Jingkhot. Habakren chikilar Pathai Khubor uba Thomas Pasa Working President Ulaong. Bakat kum ka jibab jong CEM ula pintip bakila khot da ka application ya ki check gate ka bakdo baka Jingkwa ka KHNAM. Kalong ban pintip Lyngba ki lat Pathai Khubor ban khot bet da ka tender da ki wei pat ki lat. Nolor ka tau Ulaong baka Jingkhot application baka Jingkhot tender da ka pintip Lyngba ki lat Pathai Khubor ka dan ka jing ya Pher. Nakaliang ka jungi kumban sipon kamang haka afternoon trip na June arja apundri ngi wan ai ka wei ka dorkas sa kami jong CEM bat kani ka dorkas ka la mila attach rang ya ki khatwei tili ki work order di ba ka KHNAM Lyngba ka trade department ka IY but hakani ka dorkas ke ga jikwa ka jong mila so sai kedar ka la poi ro kami jong CEM mila tho sai kedar ba ka jingkwa ka jong ni palong ba ya kini ki check ge ki ba ka KHNAM Lyngba ka trade ka IY dei ban palai Lyngba ki ko Khubor ban khot da ka tender ki ba sai ba ki kente kam don jik arto tin chi ta te ngiyo ina ba nakalyang jong CEM menen kasmi ila ong ba let's say kila khot ika application hari ngi ko ban stress padong ka jinga Pher ti application tender hi ban khot application ban khot tender ka Pher bak la bak habang imani ka ri ka ba jong ri India ba ya Lyngba ki ai ka tendering process ni ka notice inviting tender ya ka bangi khot ni keren ni kan notice inviting application but ya kata application bagi khot ni te be ya ka bangi persyahiru yang dia berkhot ka tender be but nak kaliang di CEM ila ong ba ya kini ki khatwei ti gi la IY hadin ba la bu ya kata notice hapo kan tersebut but nak kaliang jongi kas pay stress ko jongi balong ba kin khot ai ko Khubor khot di applicant one ka tender hak tender system dan arti ki tender ki bid technical bid financial bid but unu tender ba di hok banyo unyo balong solonsa ban suong ba kin bu tang itai application man khot application hapo ka notice board jo ka agency nakaliang jongi ngimla ban piang ban ka wei ru ka benta halor jong ki number of check gate pi nakaliang jongi Lyngba ki RCI ni alam ba ki check gate year wise kebak ke jadi sikalai sebikiran kumne ajar arfoi arfuar kidan pratali kini jong atrit ma nganum keren jong forest arfuar arfuairu kidan pratali ajar afsa ofsan kidan khandai tali arfusa ofsan kidan laitali arfusan arfundri kidan spautali bat arfundri arfunyau kidai khadwei tali bat ni iru nakaliang jong i CEM bai ong ba ki don ki gate ki memensuah ki dalam illegal tengi kwa ban so thu ya kena legal aspect habu ong illegal mot ki ki gate ki ba shu banyak ki brismen claim yo wo ta claim yo kajing bit nang no kare kini ki gate ki bangi keren mangi kini ki pra kandai lai sipau ba khatwe kini ki gate ba yo ya ko order ki ba ki CDC kala ai cooperation mot kim de shu illegal tena kalian ko jongi ni wa ban pensai ba let's say kai ke bangi ni lap na baka ati ai kim dei bangi syukran mangi Henry ki dei ki jing sisa baro ban sakawi ke bentaru kadon ka jingong nakaliang jong i CEM ba labu ya kini ki check gate ban khang ya ka jinglum illegal kamamon la legalize ya ki illegal lagi legalize nomor baki don ki illegal check gate ngin ai no ko work order ngin legalize no iki kai ke jwa ngi di bantu na kan check gate kim dei mandam kan ni nadu ko for NPP UDP wala ber kim snap
ya kam dai ke bang iklam pensnyo ha isi blar nata kadang nakaleng ngojongi ngin sawan biha simon dia banyak kendu banyak trenchai bhawati ya halor ka e gajing semua kejong bat keman ban yang sistem ngin kwa makin khatang application bar kejing bat kini gi work order masuk kelang ong gi ok pi khat witeli habaro ki work order claim mention ya ka price claim pentip ya ka dong kini gi work order kini puli baro oi ka work order kam don garin pi hakajing sya kat lu ka komi habala isu ya ka work order garin re benda bo kontraktor re bensio kat ta sistem sya ka desekam se ban nakaliang jongi ni sotu ba lada ka isi ka ang Jingkhot application gumno pada penrai no na ya application jong pin excel takanu ka system berhabakut kamdon ka Thoh ka ba benia golong supported by law manong yakini ngina na kata kadao nakaliang jongi ni kwa bakin long bait na ka open tender system Lyngba ka jing flight advertisement hakikat Khubor ban kajing mentoy ka district council tolong lari gile kumta Lyngba ka open tender system ka district council kan anah ai why get so highest bidder ka badi garukam bat tolong kajing mentoy ka KCDC halor kajing yo revenue ka jongki te nakadao nakaliang jongi ni pensyai bat ngin sep wani kendo yang ya CEM la dai khot yang ni marang dokumen bi i ka jing kereng jong i bi ong wan bang ini kendo tinggal wan jing syam tak sito tak jing bon kam ni mla ni kendo yang dangi chmi den ti ben khot bang ini ya keren mar khmat ngini open i ki ko isla imam nakaleng jong i ra yo ban kalek lembaki RTI Habatin pej bahaki kashab plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya kashab plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lyngba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya